ngau ban perkan nongrang naka snong maulai teng naka than area dingyai nadairu o candidate panyakun ya kenika election MDC naka Voice of the People Party ka VPP lani kaba ni kum kipat ba kinong snong ju khot e ju khot smau tanat yaka ka party pra an yakun ru ya kenika election MDC na kanong spung soyong constituency di hakani kapor ngashim ya kani kalat kakabu hakaba ngan ai khublai Christmas pasnem tmai pasuk bakmen yapi paro kinong shong khamtam yapi kibashong kibasa hapo kanong spung soyong constituency ublai ka jingsok on dan rangkat batpi on ai yapi yakata ka lat kakabu hakaba phen jale Christmas nile kemen henya rakhi yakani ka jingwan long brio ka jong trai jongi ko Jesu Christ syakani ka perthai hagi ar hajar snam menshwa to ai ba kani ka jingya rakhi Christmas ka jingle kemen ka jongi hagi balang hagi snong kitau bat hagi ying kisam kan long ka jingle kemen ka ban pen don burom yau play haka jing em ka jongi de hagne ka por ngashim lane nga sashisin ban ai khublai kitbok kitwyang yapi paro bau play ka jingsuk unkarkhu unkardo yapi paro ha kaneka jingirakhi Christmas ka jongi how news nam arajar arpasa bau play unkarkhu yangi way khublai shipon